Sa shisien pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel DILD. Sngewbha share, like, comment bad wat nym klet ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh sngap ïa kiwei pat ki khana na kane ka channel ynda ngi la pynmih. Mynta paralok ngan wanrah sha phi ïa kawei ka jingïathuhkhana shaphang ka Syiem Sakei bad ki Hynñiew Mahadei. Te paralok, shuwa ba ngin ïa sdang ïa ka khana, subscribe noh ïa kane ka channel barit eh jong ngi kum ka dak ka jingai mynsiem jong phi ïa ngi, khnang ba ngin lah ban wanrah shuh shuh ïa ki khana pateng pakit ha kane ka channel na ka bynta jong phi. Te paralok, ale mynta ngin sdang noh shisyndon ïa kane ka khana. Ha kawei na ki pateng kiba mynbarim, ka dei ka rukom ba u syiem jong kano kano ka hima u lah ban shong kurim bun ngut ki mahadei. Ki mahadei jong u syiem ruh ki sngew sarong ïa la ka kyrdan, namar katba ki nang ïa bun, katta ruh ki ngeit ba u kynrad jong ki u dei uba kham khraw bor. Ki ju ïakren beiñ ïa ki mahadei jong kiwei pat ki syiem kiba ri tang kawei ne ar ngut, bad ki kren pharshi ruh ïa ka bor jong kum kita ki syiem. Kumno u lah ban synshar ïa ka hima lada u shem jingeh ban synshar tang ïa kawei ne ar ngut ki mahadei? Kin ïakylli bad kin ïarkhie pashaid artat shaw. U syiem Bunlok um ju pynshah shkor ïa kaei kaba ki mahadei jong u ki pharshi. Ha kano kano ka por ba um sngewtynnat ïa ki ktien jong ki, u shim ïa ki na u shñiuh bad u thap na ki ngap bad phak bad phak. Ha kawei ka hima la don uwei u syiem uba don hynñiew ngut ki mahadei. Une u syiem um ju thap, um ju pajut shñiuh ïa la ki tnga. Haba u bitar ïa ki, ne haba um ïahap nia ïa ki jingud jingkhroh jong ki, u shu byrngem ban set along ïa ki. Lada kim sngap, u hukum ïa la ki shakri ban wanrah shi ruh ki khnai ba un pyllait ïa ki ha kamra thiah jong ki. Bun ki kynthei ki tieng bad kylla matlieh lada kin ïashong ïathiah lang ha kajuh ka kamra bad ka kynhun ki khnai. Bad baroh hynñiew ngut kita ki mahadei u syiem ruh ki long na ka jait ki riew tieng khnai. Shisien ba u syiem u pynmih ïa ka ktien khnai, baroh hynñiew ngut ki mahadei kin dem kin doh ïa ki sla jat jong u. Na ka bynta kine ki hynñiew ngut ki mahadei jong u, u syiem u pynlong kawei ka ïew ha ka nongbah ba u shong, bad ki jingmih baroh na kata ka ïew u pynlut ha kaba bsa ïa ki, bad ha kaba pynitynnad ïa ka nongbah. U synshar beit bad rynti ïa la ka hima da ka hok kaba pynïaryngkat dor ïa uba rit bad uba khraw. Ki raiot jong u, la ki duk ne ki khunswet, ki im ha ka jingshngaiñ, ka jingsuk, ka synshar ha ka hima jong u. Ka nam kaba bha jong u ka poi sha ki shkor jong kawei ka rakot kaba im ha lyndet ki hynñiew wah. La ka hiar pateng na ka jait ki nongbam briew, kane ka rakot ka don ka jingangnud ban ïa poi kha bad uno uno u briew uba ka itynnad bad hap mon. Ka tip ba na lade kam don kata ka jingïeit da kaba ka kynthei briew ka lah ban pyndem ha ka mon u shynrang briew. Ka sngewthuh ba ka jinglong tynrai jong ka ka long ban pynjot ïa u kynja briew, bad dei kane ka jinglong jong ka kaba pynkut jingmut ïa ka ban pynjot pynpra ïa ka jingim suk ki mahadei u syiem. Lada ki hynñiew ngut ki mahadei u syiem ki long kiba bha briew shisha shisha, ngan pynjah burom ïa ki da kaba kup ïa kajuh ka dur bha briew, ka ong. U syiem ka pyrthei u shait ngeit ba ka mahadei kaba bha briew ka long ka burom ïa ka hima. Ngam artatien namar kata ba une u syiem don nam ruh un sa wan khroh ba ngan long ka mahadei kaba phra jong u. Kane ka rakot ka jam ïa ki hynñiew wah bad ïa ki khlaw kiba rben kiba don hapdeng jong ki, da kaba shim ïa ka dur jong ka skei. Ka ïalam tang uwei u shakri uba hok bad uba lah ban shaniah. Ynda ka la jam ïa ka wah kaba hynñiew, ka sah miet noh ha kawei ka khlaw bad ka hukum ïa la u shakri ba u dei ban khreh dang step ha kawei pat ka sngi ban leit rah khubor sha u syiem. Ha kawei pat ka sngi, katba u syiem u dang rai kam na ka khet bishar, ki nongap jong u ki wan ïalam ïa uwei u briew uba kup da ki jaiñ jynsur uba rah iwei i synduk rit ha la ka kti. U dem ngon ha khmat u syiem bad ynda u ïeng pat u syiem u kylli ïa u aïu u don ban ong. Ka kynrad jong nga, u ong, kaba wan na lyndet ki hynñiew wah ka ai khublei ïa phi ko syiem pawnam. Bad kum ka dak ka jingsngewnguh ka phah lam ïa ine i synduk bad baroh kiba don hapoh jong i kum ka jingai sngewbha ïa phi na ki kti jong ka. U syiem u shim ïa ita i synduk na ki kti uta u nongwei uba i phylla bad u plied ïa i. U lyngngoh ka bym lah ong shuh ban ïohi ba i dap da ki mawlynnai kiba phylla tam. U peit shlip sha uta u nongwanrah bad u bishar ïa u. Ynda u ithuh ba u dei u riew uba stad bad uba tip pyrthei, u kylli biang ïa u kaba kumno kata ka kynrad jong u bad haei ka don ha kata ka por. Ka kynrad jong nga, u ong, ka don mynta ha katai ka khlaw harud ka wah kaba nyngkong. Ka hukum ïa nga ban kyrpad ïa phi u syiem uba sbun bad uba don nam ban ai kawei ka jaka hapoh ïew khnang ba ka lah ban shna ïing ba kan shong katba ka dang sah ha kane ka hima jong phi. Ynda kan leit phai pat sha la ka ri ïa kata ka ïing yn sa aiti ha phi u syiem ba phin pyndonkam ïa ka ha kano kano ka rukom katba phi sngewbit. Nga pdiang da ka jingsngewnguh ïa kine ki jingai kiba kordor, ong u syiem. Bad phi lah ban leit rah ïa ka khubor ba nga u syiem nga ai da ka mon sngewbha ïa ka jingkwah ka kynrad jong phi. Da ka hukum u syiem bad ha ka jingpynïaid u shakri rakot ïa kata ka ïing la lah ban tei tang hapoh lai sngi. Ha kata ka sngi kaba lai u shakri rakot u leit ban ïathuh ha u syiem ba la dep tei ïa ka ïing. Bad ka kynrad jong u kan sa wan sah noh naduh kata ka miet. Haba u syiem u kylli kaei ka kyrteng jong ka, u shakri u jubab, ha ka ri sha lyndet ki hynñiew wah la ju khot ïa ka ka Syiem Skei. Ym namar ba ka phong ïa ka dur ka skei, hynrei namar ba ka sngewbha eh ban sop ïa lade da ka snieh skei, khamtam haba kam kwah ban pynpaw ïa la ka khmat ha u shynrang briew. Ha kawei ka sngi ïew, ka Syiem Skei ka law noh ïa la ka snieh bad ka kup ka riam da ki jaiñ kiba pynshoh beit ïa u rang samla. Ka shongkai ha la ka tyngkong ïing bad ka peit ka bishar ïa ki nongwan ïew wan hat. Ki briew baroh ki ïa peit seh tyngheng kum ki shynreh sha ka tyngkong ba ka shong, namar ba ki phylla eh ban ïohi ïa ka khmat bhabriew jong ka. Mar mar ka khubor ka her sha u syiem uba tang shu ïohsngew u hiar kloi lan na la ka khet ban leit khublei ïa ka. Ynda u poi ha ïew bad haba u ïohi ïa ka dur jong ka, u syiem u shu ïeng dheng shiphang kum uba ïohi phylla ïa kaei kaei kaba um ju khmih lynti ban don kum ka ha snieh pyrthei. Haba u ïohi ba ka dei shisha ka briew bad ma u ruh u jeng u ïaid hapoh ka ïew ka hat kaba ma u hi u la seng. Khlem da pyrkhat la ka long kaba lait ne kaba dei, u leit beit beit sha ka tyngkong ba ka shong. Ka Syiem Skei ka ïohi ba u syiem u la wan, hynrei ban ym pynpaw ba ka la khmih lynti ïa u bad khnang ban kham pynshitom ïa ka jingmut jong u. Nyngkong ka leh kum ka bym ithuh ïa u syiem, ka peit sha la u shakri uba ïeng ha dwar kum ban kylli uei uta u briew uba wan ïashem ïa ka. U shakri uba la pule ïa ka jingmut ka rakot u dem khrup ha ki kjat u syiem bad u ong, Bah Ïem Kynrad, kane keiñ ka kynrad jong nga kaba long da shisha ka khun syiem na ka ri sha lyndet ki hynñiew wah. U tang shu lah kren kumta u rung noh sha ïing. Ka Syiem Skei ka ïeng na ka mula ba ka shong, ka pyndem la ka khlieh bad ka ong, Khublei shi hajar nguh na ka bynta ka jingkhraw mynsiem jong phi. Ka nam jong kane ka nongbah ka la poi haduh ka hima jong ngi ha lyndet ki hynñiew wah. Lymda dei namar ka jingsbun jong phi ngan ym jin da la ïoh lad ban wan jngoh ïa ka. U syiem u shong halor ka mula ba ka ai, bad hadien ba ki la ïa khublei markylliang, ki ïakren bad ïalap shaphang la ki jong ki jong ki hima bad kumno ki la leh ban pynsuk pynman bha ïa la ki briew. Kumta keiñ man ka sngi u tang shu dep ka bishar kam u Syiem un hiar na la ka khet bad un leit sha ïing ka Syiem Skei hapdeng ïew.